ba kumta ter ter. Khublei shibun ïa ka jingwan ka jong phi sha kane ka jingïalang. Ha kaba ngin ïoh ban kren ïa ki mat ba kum ka jaitbynriew ngi donkam kyrkieh ban pynsngew bad ban dawa na ka sorkar. Khublei shibun ïa ka jingwan ka jong phi kum ki paidbah nongkyrshan ïa kane ka jingïaleh ka jong ngi kum ka party. Bad shuwa ba ngan ïam shaphrang ïa kane ka jingpynïaid ka jong nga ïa kane ka jingïalang. President Rangbah Duh jong ngi Bah Ardent, nga kwah ban shim ban pan ka jingbit na phi ïa kaba nga kwah ban pynpaw shi kyntien ar kyntien ïa kaei kaba nga don ha dohnud jong nga la slem bha ba nga shim ïa kane ka kabu ban pynpaw ïa phi ki paidbah. Hadien ba nga la ïoh noh ka jingshitom ka jong nga, nga la ïoh ka khubor na ki paralok kiba wan jngoh ïa nga ha ïing. Ynda nga la ïoh, ynda nga la kham shait ka met, nga la ïaid sha ki surok, nga ïakynduh ïa ki briew kiba bun bah kaba ngam shym la ithuh ïa ki da ïa ka kyrteng ka jong ki, hynrei ki la ai khublei bad ki ju pynpaw ïa kaba ki ju ong, Bah Shem, ngi kynmaw ïa ka jingduwai ka jong ngi na ka bynta ka koit ka khiah ka jong phi. Kumne kaba nga long mynta, wat la ngam ïoh, ngam pat shym la ïoh ka jingshait kaba pura, hynrei nga ainguh ba kumne nga long pat mynta. Dei lyngba ka jingduwai lang ka jong phi ba nga ïoh lang ka bor na ka bynta ban ïa sakhi lang, ban ïa don lang ryngkat lang bad ki nongïalam jong ka party. Kumta kum ki paidbah, ïa ka jingduwai ka jong phi, haba ka kiew sha ka khet jong U Blei, U Blei um shym la ïehnoh, u la ai ka jingshait ïa nga. Bad nga ngeit skhem ha kine ki khyndiat por ngan ïoh ka jingshait kaba pura ba ngan lah ban pyndep ïa kiwei de ki kam ïa kaba ka Khyndai Lyngkyrdem Laitkroh constituency ka la jied ïa nga kum MDC bad ryngkat ruh kum nongtrei jong ka party ïa kaba nga trei ryngkat arsyndah bad ki nongïalam ka jong ka. Ïa ba nga phai noh sha kane ka jingïalang ba mynta ka sngi, nga kwah ban buh tang ine ka kyntien, ngan ym bun kyntien than. Nga kwah ban buh tang ine ka kyntien. Haba u paidbah u don ka bor, ka sorkar ka hap ban pyndem. Ka long thik kum kawei ka kyntien jong ki riew tymmen ki ong, ki dang mut ba ki paidbah ki dei kiba rit bor. Ki dang kheiñ, ka sorkar kam shym la kheiñ snep ïa u paidbah. Pynban u paidbah u long thik kum to ka kyntien kaba ong, u kyndat pyntieng hati. Wat la phi rit ma kane ruh kum u paidbah, hynrei haba phi skhem ka bor ka jong phi, phi skhem ban ai ka jingkyrshan na ka bynta ka jingïaleh ka jong ngi, kaba pynlong ïa ka sorkar ba ka hap ban pyndem ha man ki khep jong ka jingïaleh ka jong ngi. Namar kata ka daw nga ong ngi long thik kum ki kyndat kiba pyntieng ïa ki hati. Wat la phi sngew kum ka sorkar kaba don bor, hynrei haba u kyndat u khih, wat la ngi rit ka bor, phi hap ban pyndem ha khmat jong uta u paidbah. Te dei namar kata ka daw sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa ki nongïalam party baroh, ngan ym jia jia kyrteng lut. Khnang ban ym ktah ïa ka por, naduh u President Rangbah Duh jong ngi Bah Ardent, ki MDC, ki MLA, ki nongïalam ha khmat jong ka party, bad phi baroh ki paidbah kiba wan na kylleng kylleng ki dong ki thaiñ jong kane ka ri Khasi jong ngi sha kane ka jingïalang kaba ngi khot mynta ka sngi. Bad mynta ngan khot noh syndon u nongkren ba nyngkong. Bad uta u nongkren ba nyngkong u dei u Jamshaphrang Patma napoh, Patam napoh MDC jong ka Central War ba in ai ka jingkren ha kane ka por. Bad hadien ka jingkren ka jong ngi, ngi ïoh pat sa ka jingkren na u samla rangbah Dr. London R. Sotun, uba dei uwei na pdeng u dkhot jong ka Central Body jong ka VPP. Ka burom bad ka jingnguh ka long ïa U Blei ba la pynïoh hi ïa kane ka lad ha kane ka sngi, ba ngin ïoh ïa ka ban ïalum lang sa shisien pat ha kane ka jingïalang kaba la khot pynlong da ka seng Voice of the People Party. Nga sngew ba ka long ba don bok ban ïoh ban ïashim bynta ha ba kum kane ka sngi. Khublei shibun eh na ka bynta ki nongïalam kiba la ibit ban pynshet ïa kane ka kam ha ki tyrpeng kiba tlot ki jong nga. Ki paidbah kiba ïeit, shuwa ba ngan ïaid shakhmat ha ka jingkren ka jong nga ha kane ka por, nga kwah ban buh ïa phi ïa kawei ka jingkylli bad kata ka long, kaei ka daw kaba la pynlong ïa nga bad ïa phi ba ngin ïalum lang ha kane ka sngi? Hooid, ha ki por kiba la dep ba ngin ïoh ïa ka lad ban ïakhih ban ïaksar. Hato ka dei namar ba don ka Voice of the People Party? Ka jubab ka long em. Hynrei ka daw ba, daw san kaba la pynlong ïa nga bad ïa phi ba ngin ïoh ïa ka lad ban ïalum lang kumne, ban ïakhih ban ïaksar, ka dei namar la kyrkhu ïa nga ïa phi da ka riti synshar paidbah hapoh ri India, kaba ai laitluid ha nga ha phi ba ngin kren, ba ngin pyni, ba ngin pynpaw, ba ngin ïakhih, ba ngin ïaksar, khamtam lada don kano kano kaba long pyrshah ïa ka jinglong laitluid, ïa ka hok bad ka jingsuk ka jingkmen jong nga jong phi kum ki nongshong shnong hapoh ri India. Dei kata ka daw ba daw san kaba la pynlong ïa nga bad ïa phi, ka riti synshar paidbah hapoh ri India, kaba ai ha nga phi ïa ka lad kaba laitluid. Na ka bynta jong ka Voice of the People Party, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh iwei pa iwei ki paralok kiba ïeit, kynthei bad shynrang, naduh kiba rit tam haduh kiba la san tam, naduh kiba duk tam haduh kiba riewspah tam, sha kane ka jingïalum lang jong ngi ha kane ka sngi. Nga ngeit kane kam dei kaei kaei, hynrei ka dei ka plan jong uta uba ngi ngeit ngi shaniah ban pynlum lang ïa shisien pat na ka bynta kawei ka daw ba bad kata ka long, lada ki dang kyndit bynriew, kin kyndit bynriew noh kita kiba la synshar halor jong ngi ha kane ka por. Nga ïeng ha kane ka por, ki paralok kiba ïeit, na ka bynta ban ïathuh khana ïa phi shaphang kata ka thaiñ ka muluk kaba nga wan nga mih, ka Ri Lum Jaiñtia. Ka Ri Lum Jaiñtia kaba ïeit ka jong nga, kaba ïeit ka jong i mei i pa, jong ki hynmen ki para, jong ki para kher ki para mer ki jong nga. Nga khot ïa phi ha kane ka por ba phi phin sngap aïu nga don ban ong ban ïathuh ïa phi shaphang kane ka thaiñ ka muluk kaba long kawei na ki bynta jong kata ka ri 30 syiem bad 12 dolloi. Nga ïeng ha kane ka por ban ïathuh ïa phi shaphang ka long ka man kaba la ktah bad kaban ïai ktah ïa ka suk ka saiñ, ka shembha ka shemmiat jong kita ki paralok Pnar jong ngi kiba shong kiba sah hapoh Ri Lum Jaiñtia. Nga ïeng ha kane ka por ban ïathuh ïa phi ki khur ki kur Sumer kiba shong kiba sah ha Khynriam. Kaei kaba la jia ïa ki kur Pohtam, ki kur Myrchiang jong phi kiba shong kiba sah hapoh War Jaiñtia. Nga ïeng ha kane ka por ban ïathuh ïa phi ki kur Diengdoh. Kaei kaba la jia ïa ki kur Pohsnem, ki kur Laloo jong phi kiba don ha Ri Lum Jaiñtia. Nga ïeng ha kane ka por ban ïathuh ïa phi ki kur Shylla napoh Khynriam. Kaei kaba la jia ïa ki kur Shylla kiba don sha Ri Lum Jaiñtia. Nga ïeng ha kane ka por ban ïathuh ïa phi ki kur Marbaniang, ki kur Basaiawmoit. Kaei kaba la jia ïa ki kha ki man jong phi kiba shong kiba sah ha kane ka bynta jong ka ri 30 syiem 12 dolloi. Nga wan na kata ka ri, ka ri kaba ngi ong kaba la kyrkhu kyrpang da U Blei. Na pdeng ki bun tylli ki district hapoh Meghalaya, nga wan na ka district kaba riewspah tam. Hynrei nga ïeng ha kane ka por ban ïathuh ïa phi kaei kaba la jia namar ka syrngiew jong u Long Sutnga uba la shet kylla ïa u Wohkiang Nongbah, ka ïai wan shat ha ka pateng kaba mynta. Bad dei na kata ka daw ba la wanrah ïa ki soh kordor kiba bun hapoh jong ka thaiñ ka muluk ka jong ngi. Ka bynta kaba nyngkong ha kata ka jingïathuhkhana jong nga ïa phi shaphang kata ka ri kaba nga wan ka long ka Ri Lum Jaiñtia. Ka dei ka ri kumba kynut u Kaitor Nongrwai. Ki kshaid ki wah ki thwei ba ju sum ki por riewblei. Shapoh Jaintia ruh ngi don ïa ki kshaid ki wah ki tbei ba ju sum ki por riewblei. Bad dei na kata ka daw ka mih ka jingïathuhkhana shaphang u Woh Ryndi bad ka Li Dohkha. Hynrei sngewsih pat ban ong ba ka ri kaba la kyrkhu da kita ki kshaid ki wah ki tbei ha ki por hyndai ba mih ka Li Dohkha. Hynrei ka Wah Lukha, ka Wah Myntdu, ka Wah Prang, ka Wah Kupli, kine ki la long kum ki wah kiba ïap namar kim don shuh ka bor ban bsa ban ai basa ïa ki jingthaw ba im ki dohkha ki dohpnat. Khlem da kheiñ ïa ka Wah Umngot kaba la don ha tmier ban shah pynjot noh, bad kumjuh ki wah duid ki wah rit kiba la tyrkhong hi da lade. Nga ïeng ha kata ka por ban ïathuh ruh ïa phi ïa ka bynta kaba ar bad kata ka long ba ngi napoh Ri Lum Jaintia ruh, kumba long lem kiwei pat ki ïit ki hima ki elaka hapoh ka Bri U Hynñiewtrep, ngi ruh ngi don ïa la jong u pud u sam uba ai jingkah, uba ai jingtngen, uba ai jingshngaiñ naduh ka por jong ki Syiem Sutnga haduh ka por jong kita ka Labang Nongpynlut Dolloiship. Hynrei sngewsih ban ong ha kine ki por ba ka khyndew ka shyiap ka la nang tuid ka la nang twah. Bad ka jingkylli ka long, lada ngi la don lypa ïa u pud u sam naduh ki por mynbarim mynbajah, balei u mawpud u mawsam u kynriah pat ha kane ka pateng kaba ngi don mynta? Ka dei ka jingkylli kaba heh lada ngi la don katkum ka historical and traditional facts and figure. Shano ki mawpud ki mawsam jong ka Ri Lum Jaintia naduh ki syiem kiba mynshuwa bad mynta? Na ka thaiñ kaba la kha la pynheh pynsan ïa nga hapoh War Jaintia, nga dei na ka shnong Nongtalang. Nga sngewsih ban ïathuh ïa phi ba kine ki sngi kumba phi ïohi ha ki kot khubor, ha ki lad pathai khubor, shaphang ka jingïakhih ka jingïaksar jong ngi ban pynsngewthuh ïa ka sorkar, ïa ka sorkar jylla bad kumjuh ïa ka central government shaphang kata ka border fencing. Ngi long ki nongshong shnong jong ka ri India. Ngi don kajuh ka jingsngewkhia na ka bynta ka national security. Hynrei ngin ym lah ban len pat ruh ïa ka jingsngewkhia jong ngi na ka bynta ka khyndew ka shyiap ka jong ngi. To tip ki paidbah ba shi inshi ka jaka jong ngi ki paid nongrep sha ki thaiñ War Jaintia ka ban leit noh sha ki Khar Bangla. Ka la dei hi ym ka jingduh tang jong ngi, hynrei ka jingduh hi jong ka ri India ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ka. Ngam ong hangne ba ngin pynksan, ba ngin pynrem ïa kiei, ïa kita ki jingpynbna jong ka sorkar halor ka border fencing. Hynrei lada ïa ka Dawki Dry Port phi lah ban shna ïa ka na u zero point, balei phim lah ban shna ïa ka border fencing na u zero point? Balei haduh 150 ïat? Kata ka dei ka jingkylli kaba ngi hap ban jubab. Sngewsih ban ong, na ki 5 snem sha ki 5 snem ngi pynmih ïa ki nongmihkhmat ki jong ngi. Hynrei ym don ba ïasaid ban pynsngewthuh ïa ka sorkar India ba kan kham pyrkhat ïa kane ka khia ka shon. Nga don ïa i lyngkhot khyndew ba tang shi troh. Aïu kan jia ïa nga ynda kin hap sha lyndet ka fencing? Hato kan ym long kumba ai sngewbha ïa u Khar Bangla? Nangta shuh shuh, kaei kaba jia sha kita ki thaiñ ki jong ngi? Ka long ba hadien ba ka NGT ka la buh ïa ka jingkhang lad na ka bynta ba ngin tih ïa u dewïong, ka la wanrah ïa ka jingeh, ka jingsohsat kaba khraw haduh katta katta na ka bynta ki paidbah nongshong shnong hapoh Ri Lum Jaintia. Ngam ïeng hangne da kaba burom ban pynrem ïa ka rai jong ka NGT. Hynrei nga sngewkmen pynban ba ka mih kaba kum kane ka rai kaba ai pynban ka jinghikai ïa ngi ki nong Jaintia kumno ba ngin sngewthuh na ka bynta ba lada ngi tih ngin nang ruh ban tyngkai na ka bynta ka jingmyntoi ka jong nga, ka jong ngi hi bad ki pateng jong ngi ki ban sa mih. Hynrei kaei pat kaba sngewsih ka long, balei ba la khang ïa uba bun balang, hynrei plie pat na ka bynta ki katto katne. Balei la khang na ka bynta uba bun balang, hynrei la plie pat na ka bynta ki katto katne? Hato kam dei kumta? Lada kam long kumta, balei pat jling shi jling ki khyllem ki trok ki dewïong? Bad balei pat khram shi khram ki twa ki krem ti dewïong shaduh ka jingïap briew? Ngi ju kylli ne em ïa kaba kum kane? Ngi na ka party ngi ong, lada khang, khang lut ïa baroh, lada plie, plie lut ïa baroh. Kam dei ban long lynnong lynnong tang na ka bynta ki katto katne ba phin pynsngewbha kiba don ha kata ka bor, lane tang na ka bynta kita kiba ngi tip ïa ki da kata ka kyrteng highly branded name, the high levels of Meghalaya. Ki paralok kiba ïeit ki jong nga, ngan ong ïa phi, hadien ba ka NGT ka la khang ban tih mawdewïong, ka la don ka jingpyrshang jong ki paidbah kiba ïeit ki jong ngi ban ïakhih ban ïaksar kumno ban ïoh lut biang ïa ka lad. Balei ym don ba ïarap ïa ki ban pynïoh ïa ka hok ka bynta katkum ka nongkynti jong ngi ki riewlum, ba ngin tih, ba ngin khlong ïa ki mar poh khyndew, ki jingkyrkhu kiba U Blei u la ai ngi? Lane lada dei ban ïaid da kata ka scientific mining ruh, balei ym shym la ïasaid ba kan ailad ruh ïa kiba bun, ïa ba bun balang ki rit ki ria ba kin kot bor ban tih? Hynrei ka scientific mining kumba ka long mynta ka dei ban kot bor tang ki katto katne, u ban ïap un dei hi uba bun u balang. Ki paralok kiba ïeit, hadien ba ka NGT ka la khang ïa u dewïong, sa kawei pat ka jingeh kaba ngi ïakynduh bad kata ka long, namar kumba nga ong mynne, ka Ri Lum Jaintia ka dei kaba la kyrkhu kyrpang. Phi kwah u maw ba ïong ruh phi ïoh, phi kwah u maw ba lieh ruh phi ïoh. Bad kaei kaba jia hadien ba la control ïa u maw ba ïong, la don sa ka jingcontrol pat ïa u maw ba lieh, kata u maw shun. Mano ba la control ïa u? La control ïa u da kita ki heh saipan na poh ri thor ha ka dur ka dar jong ki cement factory. 8, 9, 10, ruh tam ïa kata ruh ngim lah ban tip. Hynrei katkum ki record, phra tylli ki cement factory ki pon hapoh Jaintia Hills. Mano ba ailad ïa kine? Bad na ka bynta ka jingmyntoi jong no la ailad ïa ki? Ha nga hi marwei ngam kmen ïa ka jingwan, ïa ka jingdon jong kine ki cement factory. Namar kim don jingphoida ei ei ruh em na ka bynta ki paid nongshong shnong, na ka bynta ka ri bad na ka bynta ka jylla ka jong ngi. Kaei kaba sngewsih ka long, kiba ïoh jingmyntoi na kine ki cement factory ki dei hi tang katto katne kita kiba ïadon ka jingïadei bad ki bor kiba halor. Ka don ka jingong, ka don ka jingong ba ka jingwan jong kita ki factory kan wanrah ïa ka roi ka par. Hynrei nga shem bad nga sngewsih ba ka long, ym don jingphoida ei ei ruh em na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, na ka bynta ki samla ki jong ngi. Hynrei kaei kaba jia ka long, la khlong bad la buh ruh ïa ka thong ban khlong haduh ban da lut ploiñ bad ban pynsah tang ka shynrong ïa ka Ri Lum Jaintia jong ngi, ïa ki mar poh khyndew jong ka. Kiba long ka jingshngaiñ na ka bynta bad na ka bynta ka lashai ka jong nga, ka jong ngi ki nongshong shnong. Kaei kaba sngewsih shuh shuh ka long ha kine ki sngi, ngan ïathuh ïa phi ba nalor kita ki 6,000 tam ki trading license kiba la dep issue da ka JHADC, bad kumjuh ka jingtreikam jong kata ka benami kaba la bam pong, kaba la bam kruiñ ïa ka Ri Lum Jaintia ka jong ngi. Ka don sa kawei pat ka benami styles kaba treikam ha ki cement factory bad kata ka long, ha kine ki sngi, lada phi dei ban wad ïa ki jingkheiñ katno ngut ki samla kiba ïoh kam, kiba ïoh jam ha kine ki cement factory, phin shem ka jingkheiñ ka biang thik ba la ai kam ai jam ïa ki trai ri ki trai muluk. Hynrei kaei pat kaba long ka ground reality ka long bad ba la ai kam la trei da ki nongwei ki nongar ha ka kyrteng jong ki trai shnong. Ngam tip haduh katno ka long kaba shisha. Hynrei la don ba ong ba la siew 10, 12 hajar ïa ki trai ri ki trai muluk, shu wan mynstep, point ïa ka attendance ka jong phi, ban wan mynmiet point ïa ka attendance jong phi, mynsngi phim donkam ban trei, kin trei hi ki briew. Kata ka dei ka benami style kaba thymmai, kaba la long, kaba la jia ha ki cement factory. Ngi ïohi mo ïa kane. Mano ban ïeng pyrshah ïa kane? Kane ka jingïakhih mynta ka sngi ka long na ka bynta ban phah ïa ka khubor sha ki cement factory. Do have some shame. You have exploited our resources. Do have some shame and do something for the goodness of our people. Ka sngewsih shuh shuh ban pyrkhat ïa kata ka jingwan jong kita ki cement factory hapoh ka Ri Lum Jaiñtia. Ha kaba uwei na ki paralok jong nga u ïathuh ba mynta da ki 10 tylli kita ki Transport Association napoh Assam ki wan ban phah ïa ki trok, ki driver ki jong ki ban kamai ha kine ki cement factory. Katba ha ri la jong pat, sangsot ban tip ki driver association jong ka Bri u Hynñiewtrep ki hap ban dem khohsiew man la ka por, man la ka khet ha khmat jong kita ki nongwei ki nongar. Ha ri la jong katba mon ngi ju kynud, ha khmat jong ki cement factory ngi hap ban dem khohsiew. Sangsot ïa ka Ri Lum Jaiñtia ka jong ngi. Ngi ïohi mo ïa kane, mano ban ïasaid? Kane ka jingïakhih mynta ka sngi kan pynthikna ba kine kiei kiei ki jingshah leh bym dei hapoh ki cement factory ki dei ban duh noh. Shuwa ba nga ngan shong, nga kwah ïa ka ban pynkynmaw ïa phi. Nga long uwei na ki MDC jong ka JHADC. Hynrei kaei kaba nga sngewsih bad sngewdiaw, sngewïamrem ruh ïalade ka long ba ka Jaintia Hills Autonomous District Council kam don bniat shuh halor ki cement factory. Kaei kaba jia ka long, ka don ka jingthmu ban buh ïa ki monitoring check gate ban pynthikna kano kano trok u mawshun u rung hapoh ki cement factory, khnang ba ngi lah ban ïoh ïa ka revenue. Hynrei shah pyneh kylla pynban ha kita ki cement factory. Mano ba pynheh ïa kine? Mano ba pynsan ïa ki? Lada ym dei ka don ka kti na sha lyndet kaba long ki briew jong kane ka Bri hi, u Hynñiewtrep Hynñiewskum kaba pynsan kumba pynsaid ïa u bseiñ, u seiñpuh uba long kita ki cement factory. Sa shisien lyngba jong kane ka por, nga khot nga wer ïa ki paidbah jong ka Ri Lum Jaiñtia. Ïeng rangbah kyndit bynriew sa shisien. Ki lah ban don kiba kynthoh kiba kynnoh ba ngi leh politics, ka VPP ka leh politics. Hynrei ka jingkylli jong nga ka long, ma phi pat kiba lui lui, kiba jemnud, kiba sian, kiba bha, phi leh aïu? Ma ngi te ngi leh politics keiñ. Hynrei to tip, hynrei to tip, ma ngi ka VPP ngi leh politics. Hynrei to tip ba ka por bet ïa u smai ka la dei na ka bynta ki nongshong shnong hapoh Lapangap, hapoh Mukroh, hapoh Khanduli. Hynrei sngewsih ki nongshong shnong na kane ki jaka ki sir thot thot, kim nud ban sei ïa u khaw kaba u symbai ban leit ber ki. Kine ki seng kiba kynnoh ïa ka VPP ba ka leh politics, phi lah ban sngew shngaiñ. Namar phi don ïa ki Youth Front, phi don ïa ki Mahila jong phi. Hynrei katba phi dang sngew shngaiñ ba phi don ïa kine ki samla ki volunteer ki jong phi ban phah man ka aïom man synran ïa ki nong Lapangap. Kine pat ki la nang duh ïa ka khyndew bad lehse kan poi ka por wat ba kin ïap thngan shuh ruh ynda kim ïoh shuh ïa ka ban rep ban riang bad ban ot ïa u khaw u kpa u jong ki. Ka por ka long mynta pyndem noh ïa itu i kti kdew jong phi bad rah noh ïa ki kti jong phi ko ki paidbah, ko ki nongsynshar hapoh ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Bad to tip ba ha ka ri synshar paidbah kaba kum kane kaba ngi shong, kam dei ka kynhun jong ki 51 ngut kaba pynlong ïa ka ruling kaba khlaiñ. Hynrei dei u paidbah uba pynlong ïa ka ruling kaba khlaiñ uban rai ïa ki sienjam shakhmat. Ka long ha kajuh ka rukom kam dei ki 10, ki khyndai ngut na ki 60 ngut kiba pynlong ïa ka kynhun ka liang pyrshah ka opposition kaba khlaiñ. Hynrei dei ka sur jong u paidbah kaba hap ban peit ngor, ban peit pyrman ba kano kano kaba sienjam kaba la shim kam dei ban long kaban wanrah ïa ka jingeh, ïa ka jingsohsat ïa ka mynta bad ka lashai ka jong u paidbah. Keiñ wat sngew shngaiñ ïa ka shuki kaba phi shong. Ka sur jong paidbah, ka ri synshar paidbah ka long kaba kham donbor. Wat klet ïa kata. U Blei un kyrkhu ïa ka jingshah shkor ka jong phi iwei pa iwei. Ka jingduwai ka long U Blei un pynim pat sa shisien ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad ngin duwai ba kan sdang shuwa na ngi shimet shimet. Ngin pynduh ïa ka jinglong bishni, ka jinglong pipoiñ. Ngin pynduh ïa ka jinglong awria, ka jinglong lyngkar. Ngin pynduh ïa ka jinglong kino kino ki kam ki bym ïadei bad ka imlang ka sahlang, ki bym pynsngewbha ïa ka ïing ka sem, ki bym pynsngewbha khamtam ïa U Blei uba ngi ïeit. Ai ba ma ngi iwei pa iwei kiba don kane ka jaka kumjuh kiba ïohsngew, phin shim ïa ka sienjam. Ngin long ma ngi ka jingkylla. U Mahatma Gandhi u ong, "If you want to see the change, be the change." U Blei un kyrkhu, khublei shibun.